Reverend Moderator, ki pastor, ki balangkum, ki hinmen, ki jonga, ki jing shikri, yablay, ki nong sharai baro, ki nong kitkam, ki dukot, bat ki dilgate, ki long kmi, ki long pa, ki khon samla, bat yapi baro, ki pai lang ki jong blay. Nga shimi ni ko Paul, ki bat ay ko blay ka pang yapi, haka keteng ka tiang tam, ka jong prai, bat unong pen imjengi uji sukres. Kabentahan ang katin ka jong blay, kabang isulok lang ng step, ngilapan siyam, naka gospel kat kum umakas, kanang kapapra, dekat banutong, hado ka sipaw. Ka gospel kat kum umakas, kanang kapapra, dekat ka banutong, hado ka sipaw. Kikintin, kibaong kumne. Hagita gisni, nimbala dampat upay ba bubun Bapa kimdan ru banbam ujisu ulakhat au yakisandan chu baduang haki ngasno sne yo palba naba mentala lasmi klay syong batnga bakimdan shu ru banbam tadangan pha no jingit yaki shala yeng kinjak tasaw no halanti naba naki dan kiblawan nasya jingai Kisandan chu te klay tho au nangno anla ban pikdang yakine ki daoku hangne kachaka kinja telakli ki phidan kanno kikpu bakilang hinyo tuli ula hukum te uta patba bansyong aga khandau tewala sim ya kita ki hinyo tuli kikpu batlango ula kedia balwa ay kisandan chu batbo akmat chunki kiru klabo akmat uta upai ba ladandu kindiat kito kharit tewala kulku laong banbo ekitaru akmat chunki kumta kilaya bam bat kilaya kedang bat kilaya khal nyu tukli na kibalwet kibasa tam kini kilong kibenta na kakten ga jong ublay bangi kampet kini ga benta ka baong asno sendai ya une upai ba Kagkot kabaag ang nasnosan ay ya une upat ba habing pet na kakot ba paring ko ang gumne I have compassion hakaway na ka-version ka Bible paring ang I feel sorry for these people kabaman ujisu usno sanay kadang kajisno kabagkupang hakadonot kajong ujisu habayoi yakini kipat ba usno tho khamba ya ke ai ke ba kini ki pai ba ki ma agani ka benta kamudu bau jisu umde tang bo usno snai kla kutno le upwa balai ai na ka benta chongki bakune ka kenten snow snai kawan agani ka kenten ti splasit somai abala pen kala chikten pareng compassion ba chikten kasi snow snai Bat kita kamut ke jisno kabawan na kabachiliw tam kajong jisu na kabanta uta upat ba habang ipuli na kakten kajong blay minsyam mat nginlap na do baki Paul baki kon Israel kitang don hakjingya nanti kerklaw minsyam bangin lap bau blay upsa pendap iki kon Israel na kamana nabneng Badru hadin Zeus Paksnem hadin baki kon Israel ladon hakalikanan kakten ka jong blay ka yotho engi bauwe ubreu wanra apo telikikpu hau Elisha badu Elisha lokum yune ubreu banai yakini kikpu hakita kisispa ngut kibreu Kini ubreu la snolungo, bar la snol kendit, bar snolungo sibune, kumno kat kini enak menpendap ikini sispa ngut. Hendai balat det bam, kila kedang, bagila dondu kibasa tam, kini kibentang ilak mensyam, nak kitab Exodus tentang bakhandeu, baru nak kitab Baagistim, kelenong kebasa. Akan lenong kebaprar kot penkong du spau ni ka gospel ku Markus. Nilyo ibiang hene yang kata ke jins gos ne pakai jingkwa dik ke jong play bersumal ya lagi jong kible
Hakte nangway kong the expression of God compassion and care. Kabumot ka jingpen pau ya ka jingle isne bat ka jing sumal ka joble yala ki ble kum ta ni ka benta ka long kum ka jingpen kin mau ya ka e ka ba ulei la le ki kam ki ba phla bat ka jing sngo ka ba kelpang bat ka jingpen pau bat ka jing sumal ka ba kelpang ka joble yala ki jong ki ble na ka we ka po sya ka we pat nei uyale ki kamba ublay uyale ki kampala bat kamtam udan ya gani ke jingsmo ka bakilpan yala ki bleu aba ki tengan kisliang aba ki mat akalanat chong ke jingem ublay upwa banwanda ya gani ke jingmen ka bisisya ya kata ka beneng hapdeng chonga bat chongpi habing pet na kini kabenta kung nang kabapra kada kasin kabaal kaba ujisu busay kipat ba hakasin kaban kong ujisu nila man siya na gospel katu makos nang kabandrew hakasin kaban kong ujisu busa ya kini kisam jang kipat ba hakal nang kabandrew tataki tangda kita kisam teliki ku bat al teliki dokha bat kebatam barok long khat al tukri habakila lumi kebatam barok batang al teliki nang akal nang kebapra kadai kejo ke jingja keba ujisu sai kisau hasa hajangut kipat ba bat akan kepo kita nyau teliki ku bat kindia kitok ha bat ni kilai lum nang barok bat kibatam kilang nyau tukri kebamut nyau sang kebatam barok umakos ujus ngotenat ban kren sepanggi kamba kijong ujisu habangi pet pakuli kini ka gospel in syambat ngelap bagadan khatpa teliki kamba kiba ujisu lale kini ka ka kamba ka bakhasaw injo iya ka nong ka bapra ka babsa kisah aja habangi pet ingani ka jing besai kisah aja bat ka jing besai kini kisah aja ilong ki jingja kiba ya pel na kawai pat ujisu pintikinai gini maka don ke jingi pe kang nang ka bapra dukhat bakat khandai bat pa pho ke yutho ya kata ka jimsai sanaja kalong tilpang na mata ki khon Israel andai bingi pe yang ni ke jimsai ki sawaja kalong shalom mingi jong ka dureo kalilaya hakachaka ka baki khat ka dika polis kabamutsa kitan jongki brave ki bagini ki gentle ki shong kisa ujisu om tangbo pe ki brave rasis pa ki jong try ki Israel le yoi ya phi ba janga baro ke jingkrong ne kalong baga jinge ki jong ble kalong ya baro kampeng long ki e nang no niwan kampeng long ki nongsor lani ki long ki nang kendong kampeng long ki baduk lani ilong ki barispa kampeng ilong ki e nek mat chong ujisu ka jing e ka chong kalong na bom chukut sha bom chukut yang ilang baro ilong ki e akmat chong bal bangiwan ngene ka jing seng ngene ka singi utrayo i yang ap e pi kong bangilong utip yang ka jingdon kam jingi kani ka pinki ya ka donor ka jongu daga daga jingsno si isne bata ka jinge yala kibre baro nagini kibenta nakiten ka jong ble habangi ti kambania bata bangi pusan kam jile insiam bat ngilap ba ujisu yo i ya ka jingdon kam he sees the need yo i ya ka badan kam uyok snow ya ka badan kam he feels the need bakabalai ujisu upen biang baru pendap ya jingdan kam he meets the need ujisu bagi pet ini ka gospel yin syambat ngelap yoi ya ka jingdan kam yoi ya ka jingdan kam ke jonga bejong pi ke baman kasni yoi ya ke jingi kendo ya ke jingi syam ke jonga bat ke jongpi ha ke jingin ke baman kasni ya ke ne ke jingin ke bangi idan banja janti ujisu yoi bat utep
kan khat ban kong do balai ting jong blai thoi jisu yo I ya ga jing dan kam chung ne upat ba balada ne upat ba u le no las mi khen bam ong ga ting jong blai la se kin yap to sao halanti le jisu yo I ka ta ga jing dan kam ba u Ukraine balak sindan ki chung u la dau try yo I ga jing dan kam chung tao pet ba yo I ru ya ga jing dan kam chonga chompi akni ka step Iwan kini ka por baru try kwa ini bagin mi nak kini ka ceka ki breu ki balong ki jo abang isyam baru try upha ini angkat ki jingkel ku ha kini ka step ki breu ki belaya mat ki jing pengkala ki breu ki belaya mat ya ka jing thau tu mai Jisu uyo I yang ada pi kembang ilong uyo I kini ka donot ka bacileu tam ka jonga bacongbi Lasi ki beliau abagi pet yang ada pi ki yo I kumne tang kembang ilong syabang ki yo I tang kini ka diam ka bangang ngapong ki yo I tang kini ka duk mat jonga handai yo I batunga bani I ya ka bacileu tam kini ka donot ka jonga Handai ulu Jisu jongi ulang Jisu boyo I ya kata ka bacileu tam ha ka jingim ka jonga bacempi yo I ya ka jing dan kam jongi yo I ya ka ne ka jing yele ka jongi ka bangidan ban yele ha ka jingim ka baman ka sni yo I ru ya ka jing ya kendo ki jongi ka bangidan ban ya kendo ha ka jingim ka baman ka sni ki jing ya shen ki jing ya kendo jongi ka baman ka sni ya ki kam ki jing tre ki jongi Hakino ki benta hakiya linti ki jongi une Jisu jongi ulang Jisu ubayo I hakiya linti jongi yo I ya kata ka jingkalan ya ka jingha ya ka jingsuntoi hakiya linti ka jongi kum ki banget yo I ru ya ka jingha ha ka jingpensoi babon chai jong soitan jingem bat ki jingya linti jongi hakani ka protei Soitan ulek dan bor haduk kata-kata kantam uilek ban penkelan ban penha ban penyap duk sindan no ya ka jingim jonga bat jongpi katien ka jong blai ka benkong Petrus nang besan dukhal ka pra ka ong to pinle adka to pinja sarai na ba uta unong yelek jumpi uba soitan kumusing ubak kelho uyat keleng urawak kenang ya uno ru baun yok ngut tili usotan uat kenang inga bajepi ungkwa inga bajepi bangin kata ka jingem ka basuk ka bakemen ukwa inga bajepi bangin long kita gede ki basotok ka jingem kini sini ka bangin usotan utre dan bor haduk kata haduk ikon samna kilong kimi kilong pa upen pat pen pra Yaki rempe yang ki stan ki jangi ute ukom dagi jimlen ki basne ki jingdi bapen boa ki baboncha ki drugs ki bashirkai ki sni ki bangin pet dagi news nila yo I bat ki we ki jingdi pin boa bat kene ki jingdi pin boa kata merau ki bleu ki sni kakta ega jingka jingkya kakta ega jimut cukhat kakta ya kene kamet Bagi ka mensem ka jangi kakta ya ka syamsuk ka syamsan haki yeng kisam ki jangi haka emlang kasarang ka jangi omdai tak kata usoitan kini kisni ulek dan bor bat uyo ikaban bat ki jingim ka jangi lingba kini ki bangi tep kini kisni ka pornography ka film klem akor Agni kisni kalau rung haduk ki rempe yang kistan ki jongi ikon samla ki jongi pat ki bla he asan rukum jo kani kata mrau ya ka jingem ka jongi kamtam naduk bawan kani ka online class naduk ki kena ki barang murid ki samla lot ki bai layo ban akses ne ban let ki website ki bahar hukum kani ka bakna ya ka jingko jingkya met pan sem Kata ya kena ka rukom perkhat perdan haka syongkha syongman namai ki namal habagi pe gini ki chat film kakta kaktik ya ki dono chung ki khon sama bat kena ka te mraru
takakta ru ontang ya ga jingem ga chongki ha ga do ni ka kta ya ka met bat ka mesin kini kilong ki practical problems ki bangi yoi bat ki bangi kendo ha ga jingem ga jongi ha ki yeng ki sem ga jongi ha ka em lang ka sa lang ga jongi bat kini baro kimi ke jing penyap kami ke jing bat bor ke hiara ke syong kha ke syong man hakarta ke badang dei ya ban dei ke lewe ke ba pnai ki hap agini ke jing te jing kom jing syaitan ba ka pendo ya ka lewe ke ba pnai jengki om tang ba ka pendo ikam sem ke jengki om tang ba ka penyap ya ka sem ke jengki le ka penyap ru ya ka do ke jengki kon sama kini kisni ke bangi em ki play ka janjapura hagi jingsngau ba chongkani ka pathai bat ki chongkani ki pathai ki babla ban penyap ya ka jingim ka bakoro angning la dei ya ka banyamin julang bat usim song ka jing ki ba gumne jingsngau ba pathai babon rukom jangi ki apthap pan pinkalan lakum ki lang mala bon ki suya nyam rumah hagi jing pensoi chongki paralok sedang banyamat boncet ki drugs syam shisha hangta jing snobha bapli kimtip kinsa makna bon kiyat wel kiyat rumah yatan denrat yadi kinja snow jing mat shisha kape bapli kimtip kinpoi samke ki jing snow bakam shirkei bawang itep kakiat kin kadai lasu yadi yademan kapor bun kila lemno pangsi tempor manakasni lasu yato pot tepat kin thei ban pedangru bun sen haprakat manakasni lasu yabu a chawshe yano shuken kikin thei kin tre kachaba phai samla sinlang chungi sodo jingkamen kikin thei bapli nadaka apat kum kene kin yoi bat umama kin leit ban syadi lakop tailot kakiyat bat drox bat kinja yala kamet kila bam salia kato kan nipol kaya imsaho tangkan lupan kila poi syaru agi po menta ontang kirang kam sneu babun chat kin theiru lanang nadale tamnei saki kin thei tang ban pedru la ishir kai kabam len kam sne babun chat kalong itik kumbas susai ibam pan len kabhaban kintai lemda kumta pensa charai wala tep ya jing shisha bon ki bre kila bam salya batkan nang khang nang le shisha namas shabneng ban poi kloi kwa nda poi bneng kinjak men ya saho Andai ka be kalong ya jo nama ka bneng don kiat don drugs don se habya krat chidjok parok sana jalna ki jingdi pasne jingdi ba milai chaktung ban kham ya plung di dasirwak chat dasirwa da bung jalna ki jing thara ya pingop ve balangop mangam chunglop Wei balangap jing imru laflop idon ke jingit kle banrai ya kalawe jengi kamtam kum kisamla dara bila syate sako maku gini ke jinglen basne kene kapo kene ke step kabangin wan syakmat kadeng pernah ke jong ujisu lang basno snei yang apa jepi badya badabangi wan nakadonot Baro ujisu jonga bajempi ulong basngau snei yanga bajepi lase dalade hi pemla menkot jimot hari ini ka step ujisu jonga jempi yoi yaki jingdon kambak ke aga jingem ke jongi baladangi wan shu da ka donot baro ulak penpin kala kongpong bad ulak pen thau tumai yaka jingem ka jonga bat jongpi agini sni bani petsuso gini sni bangi en gijing e bangi yo i tengpren
Kilang hijing kalong yeng long sen kestan jengi usoitan udah don ko ba urung hakirin pe yeng kestan jengi ban pen pat pen pra dan kilang yeng long sem ki bam dan ke jing ya dei ka ba janai apne ki khon ki kme bat kpa kim dan ke jing ya dei ka ba jan ka kurem ka kuno yo kurem bat ukurem kuno ka kurem bat kunta tetel bat shi kurem kam dan ke jing ya shania bat habam dan ke ni ke jing ya shania kawan ra iga jing ya ma ya ne kawan ra iga jing pa jing pra haki yeng gi sem gi jangi badang sian habang siam yu we prolog yu tho igini ke jo ijing jungu wang pastor kani ke juk technology kadan lu eka iga jing khu pa kadan lu eka iga jing tem wat haba la dan lakalok le dan sa uparalok wala daw dang dan lakalok dan sa uparalok patunta kalong ga jingin baki pas paten password wong bagi lakum usem rablan ban pelela sitom nakrani gani jing sisa namagi kendai bha gini sni kum kilong kme long pa ni haban shimi gini ga jingket kle ka family ke nene ka jing sumal ya ka yeng ka sem ka jongi ha ka ne kisni kalong ka badan kamba hado kata namala dang im shin kum kilong kme long pa ban suma ka yeng ka sem ka jongi ki khon di jongi ki kisni ki yo ki jing kai ki ba pher na ka website ba na ki social media ba kene kan wanra ya kata ka jing bamya so tho jingmut bat ru kan wanra bat kan gini ki khon ki jongi ke nang he nang san bat apa kila ngam angta hinom la sho pan sei na kata ka baki kila ngam ten ka jong ublei ko hikai ya ki khon na ro ki dang let hakalenti ki baki de benya ten nom pingya naka wad habaw la men wat ai bakani ka jing dei chompi angot akayeng gasam kan kita ya kalawe ki khon ki jangpi kan kita ya kan kompal khat paldan ki jangki bakan kita ru ya ka jingem ka jangki kum ki khon ki jangpi kum ki kistan ki rom limpe yeng kistan min chimi gane ka we ki jing kitle om dei tang ya pi baro ki pai ba ni ka step le ka khot yeng hilang baro no do ki nong yalam ki jangi aju yo snow ni ki kinten tip pila ju yo snow ni ki kinten ki ba ong bumne khôn teu khôn temen basan tang bau long pat ukong san khôn teu khôn pastor le tang bau long pat u actor ukong san om ka ban yalam ya ka ba le ukong san banong unong yalam ha ka buat ka tanglang ha ka insyo ka yadat u actor le unong yalam ba khaman hakikam sne ki bahar kom kini kalong ka bentar bakong santam kum kilong kme kilong Pakistan bangin shimi ni ke jingkit kle bangin yalam yaki khon ba yeng ke sem ke jongi ha uji sukres krang baka puthe kanom yo ban tren ban kho krang baka puthe kam yo ban kho yaki limpe yeng stan ke jongi badom de tang kata kam tam man yo ka ba nong ka ba ble nai yanga bajapi kam tam kum kilong kme kilong pa ujisu usno tho bar usno ye ki jinge ki jongi ke bangi ni ma ki ye ki sem ki jongi la se kom kilong kme kilong pa pi ap shangi ka bahatam la se pila le ka bahatam ndai ki mi kine ki ki sno do jingkamen le bangi wan shu da ka ton hor baro ujisu ulong bas ngeu tho bar boyo I ya ki jingdan kam ki jongi baca bau setan unsimno ya ke jingsuk haki yeng di sem ki jangpi baca bau setan unek fakre ya ke yeng ke sem ki jangpi ani ka stem to ai bangin pai ya ki donot ki jangi shau try bladang idlon kum kata ki jingi sem haki yeng ki sem ki jangi pa shau jisu dakat donot baro badak ki jing dwai badak ki jing pai donot badak ki jing yam thang hakmat jongu Jisu jungi ulang Jisu basngo tho yagi jinge magi jinge shem ki jangi in pechuso Jisu snow yagi jingdan kam ge jangi akte nong we kyong he feels Jisu usngo
habis pe ini hakten kasih uang usno tho hakten kasih dong usno tho janai lane uta obama isno ukita obama ki khamsno tho lane tang kita ki basya ya ka jingtha ki sya isno tho ya ka jingpang lane ujisu jongi ulang ujisu basno tho ya ki jingthar jonga bachangpi ladangi snosi ladangi kuslai ladangi pang isitom ladangi mat yang jingno mese mga jingem une jisu jongi ulang ujisu ubas ngeu tho ban nama kata open kre ban pin kedang yaki pai ba kad khat ka basau jisu kuli yaki sendan nangno ngila ban pin kedang une opai ba hangne kecaka ka ba kenja Marga khot ka basan u jisu wahai ke jubab ban kuli yaki sendan wang u jisu wang pidan kano teli kikpu kaputhai ka bangi ngem kibre kibai jiap hak jinglong teli bat suda habi phai syakadang syakaman ngi ya jing teli bat ka jing suda hak ba chile tam habi pe I kumbaka biang lot na dong syadong la kalong hak kop kasem ki kali ki motos om dan jing iduna ruem habi phai chak jing sulo pha ki jing pen pelnya ke ke bangim la shu ban yo agni kisni la yo lut agni kisni baro le ka mesin ka kudo ka mesin ka yap ka mesin ka dani ka jing tangan ya ka jing serang apo ka chile tam ka bread is fear bro tips pang ka ne ka bleu panam ka bleu pedang ya ki bon ki awards bat ki nomination akal ta ka ba apwe ka teng jong ni ka leu kunthei kala room hakali Hollywood Walk of Fame la nominate yaka hadu pratli ki Grammy Awards bat leu tli ki American Music Awards kumjuru ka Millennium Award kane ka kunthei bhabre ka ba phong ni ka pang siat siar jong ka nam ka burom ka spa ka pho kasai madam ni kini jing shisha ha ka jing rai ke jongka kong dang step thanga baro ki wan ka sil thya lenga tok kitet ya ka jing khang jongka yeng jonga ki onginga magate ka khulur ka sem juga pete le mano bate bangayam ngayam ha ka dono ba ka men sem jonga balada amdon ke bala jano naga jingim junga te balepat ki umat junga institut habangatia menmet kini kisni kibangi ilong kisni kibangi yoi jingthli baket jingtor khong kaba shirke hado kata haga jinglong jingim haga bachile tam ka donot ka jangi haga jinglong jingim sem ka don ka jingtor khong haga jinglong ba syapo tam kadon kata ki jing thang jong ka jingem bena ma kata kadau kini kisni pensiam mat penlap nado ki balang ki jangi ipin tre I counseling center bakini ki academic research ni kini kisni insiam bat milap bal ki jing puli ki jing kat ki jing kya haga jing mutum khat insiam kini kisni ki bakundre hado kata insiam nado ki clinical counseling ki psychotherapy family therapy bat bon chat ni mak ban chen lut angne kini ki ba ai ki jing kai kuno ban pin khia I ki jing mut chum khat ma don dawai don da sin bala ban pin khia ya kini ki jing pang ha kini ki sni kini baro ki jing sumang ilong na banta ban ai ki jing sumang ya ki bre ki ba no mesin ki bre ki ba kuslai ki bre ki ba snowlong malwe ki ba ai ru ki jing suma ya ka long ye ka long san ka ba pai ki ba pra ne u jisu jini ulong u jisu ane u counselor ba crowd u jisu ulong u counselor ba crowd banginunga ban siam na kini ki jing ikai ki bangila nuwa ni don ya ne counselor over crowd usno ya ka jing o jingi yo I ya ka jing yam ka janga ba champi ulong u bas ngau tho shina nama yo I ya nga ya pi ko mangilong
yo ya ke jing mat ya ke jing to khong yo ya ke chile tambaro kutang iton yu Jisu ubas ngau yangi bayo ya ke chile tam ge chungi baru yo ya ke bangi mat ha ke jing im ke chungi ha ke kapor kin mau pengitan yu counselor bakrau Baladang Iwan, ya kan ni kecing sulak batu, ila menyo kecing pikya, ya kan ni baca leutam kadonot kicangi, inama menyo kecing pikya, apa ni wa cika putih. Nei ladang idan, ya ujisu, baladang iwa, ya ujisu, kumukang snor bakrau, kecing kecangi, ulah mempikya, jangan bajabi. Ujisu amtang bos tu. Om tang ba yo ya ki jing dan kam ka bang idan ne pun kreru ban ai ki jiba na om ta ki jing e bang idan ka ba ki jing sem ki bang idan Jisu pendap ya ki jing dan kam upai ba agar khat ba pra om kum ta ki lai bam bat ki lai kadang abang ipai na kten na ka ba paleng ong they all eat and were satisfied. They all eat and were satisfied. Kabamut ka jing kedang lane ka jing penhun hakaba cileu tam kaba kita kipat ba kimat kita kapo. Kawe na ki jing long ki chong play. Kalong ba ulong ubas ngos ne ubadon ni jing snow ka kelpang nam ta ki breu ki bapang ki breu ki bathan ki breu ki basliang ki breu ki bakodet udan ni jing snow ka kelpang kata kada ke jilang kapak pang chong ublay chongi dera kata kada Jisu uwan banong kumanga banapi ang kakten ke chong ublay lem batmi long lem bat nga batpi hapadang ichingi shem chong ke chingem hapadang iching kuslay chong ke chingem long lem bat nga batpi hapadang iching plot ching swai chong ke chingem ulong lem bat ni Hapleng kapor bangi pat kalu usop spanlu ya kibakum kita bata gospel ka ani ya gani ke jingkermen habab sai kisah wajah kibre kulak kadang gibala pendap ka ai ya jingkermen ya kita kipat ba hak kita kapor ka gospel ka jong uyones nong bendir kapalai pesan gong yang ngalong tau kupu jong jingen bacal ubawan hanga unam sliang Unom tran baca ubangai hanga unom slang lano ru kini ka gospel Jesus Christ kalang ka gospel ka ba jingem kalang ka gospel ka ba jingkemen dai ka gospel ka ba pindo bo lingai pi dai ka gospel ka ba pindo jingkemen dai ka gospel ka ba penteng kini ka gospel ka aingi ya ka jingen ba ya ka jingkemen ya nga ba pi ngelawan banjuat yang kita gelajana uang jibaknya kim dan tom yang uang pingkia andai kita jibak pangkeng ngelawan banjuat yang kita kesuka kegelajana ngelawan banjuat yang kalong brot kegelajana ngelawan banjuat yang ukun ugelajana ngelawan bansop banspan yang kita lamong bat kita mensau hagalenti cong gejingim ngelawan banta ya kibam long show banta ngelawan ban khot ya kibam long show ban khot ngelawan ban map ya kibam na show ban map ngelawan lu ban kudup ya kibam long show ban kudup ngelawan makin jo ke jingin makin jo kelhai karu kipara banget ichong atra ke jinglong ke jong Jisu ka ba don ka ba bahabat ke jingidei ke jongi kalong udon ni ke jing snow ka bakal pang janga bajapi utip abang idon haki yang isem ki jongi ki bapai ki bapra utip ya ka pop jonga bajapi utip ki umat jonga bajapi utip yang jing snow baja jing isem ki jongi bala bagi pai kmat shau dak jing duai bala bagi ki pa shau da ki jing le isnei wai badu snow ke jing bejuni dan ni ke jing snow bagi jing snow snei jongu yau ne pat ba snow snei yang ai piru akan ke step snow snei yang bagi piru akan ke step dan ke jing snow ke bakal pang
Yanga bajapi ilaban isyam me jingin ilaban mat akono ko benta chong jingin ilaban don kibakit bat ki jingpang agar step kemau bagi don ni jisu wadan ni jingsngo ko bakelpang na ka benta ke jingin ko jonga bacampi udon ni kita ke jingsngo ko ba ngimla ban patai ni jingsngo ko bakelpang jongu na benta jonga bacampi Ukunta bangi pasu daga download boro Jisu upunkia yang apa jadi pada bangi pule ten ke tang pule pada bangi ngam yaka insian baju I kumno na ko pule hapan kene yela kijang kiti kumno ubsa batundap iki pule hab kisien yaga jingkut la juga jingen ka jingsi sai kalong ba pule usuma yela ki pule Uya kimi makata ka basneu kan nomjia aga jinge kendo chonga jingim ke jangi Pakistan ki belalen no ni ha panja ya ka snam chonga pandemic bat bonsen ni puslai ni shapting aga ni ka stem ni dem crop ho play bakalong bakla kuno play upandap iki ye ni sem ke jangi aga kutla chonga jingim bani kota nangno kan wan ke jingi rap ke jangi Kecing yarap kejonga cubi kawan na utrai ubataw ke beneng bat ke kendau kalau kau pela bat pakat kumno ublay upandap yaki kiwshat ki kiwte ki jongi ka topo ublay upha ela ki blay saki yeng ki sem ki jongi bandung ban kimi beja khamtam ki bal lanat bakodo ublay uyarap ki blay hakung kati hakung katu kapo coba kutlat coba jingem ke jing snow snake ke jong play insiam ba uplay la janga ba jepi bakala ka ba uplay kalong bangim la ban pakhat ka bangim la ban pakhat ha ke jingmut jongi kum ki play na se dan sibun ki bangima ki jingi siam jong ke jingem na se dan sibun ki pop ki bangila le ro ke jingem Ibang isgo kumam dan su balapan map yang apa jepi lengi dan new play ubang snow snake bat bokloy ban map bat bokloy ban pendap yang jing tuna ijongi badang iwan su dak jing trang badak tonut baro badak jing kala pamut aga jing yang jing play uthau thamai yang apa jepi Hari ni pas kecing pendap kecong play nyimla ban perkat nyimla ban snoto apa ipek yaki ki bang la let no sedin kecing im kecing bat kumno ru play wala sispa yang apa jepi nyimla ban perkat kadang dia amat yang ni kecing itu pala ban kecing thau mai kecong play yang kecing im kecing apa jepi nyimla ban perkat kata aga gospel kecong Yohanes Kal nang bakrar khot pakhat we abang ipet na kane ka benta ka ten ga jong play insiam ba ki parsi ki kwa pan wa da wi jisu kimyo kuno ka da ko ba biang bakilawan lami kane ka brew kin thai ka baklen ban khmi ba ka e ba jisu don ban ne na ka benta kane ka le kun thai ia tho e jisu ba ka jing pin sitom ia ka bakum ka te ka pop dei tam chun tamau kakum ka hukum Nel jisu dak jingsno snei kene kun te utemon haka kendau bot utho uno na pedeng chongpi ubak lempop uta unkawang ningtong bat baro la kenan de nama kisno tho ilagi jongki pop I jongki bat jisu ula keli na kene kun te se kita ki ba mudui yapha se kita ki ba mudui yapha Hak khot ka bakal we jisu ang ngaru ngam pendam ya fa to helet na what let pop show go and sin no more ban mangaban mapi kay ka bangila mat ka jingem kay ka pop ka bangila le ka jingem kay ka bangila ya dan ti ka jingem ani long ka pop bangin pa show jisu na ka download baro kay kumilaya ng ba hagijiyan ti ka changi kade ka po ka bangin pa siyaw baka donot para bat bangin mi nang ni ka po kajinga slok ka ba chanay ba duble kum ta gible amat ya gijing thau thamai I jong duble aga jing mi jangi
bat ngin dwai ka ba blei un pin i bat un kudo ya ki jingi shem ki jangi ba ki pop ki jangi bat ngin pai shau daga jingkala ka bamut bat bagi pai shau daga jingkala ka bamut une ublei jangi udong ublei ubadan ni ka jingsno ka ba kerpang yanga ba jepi lada pidon ki jingpang ki jing shitam ki jing shate ki jing shakom kene kene ka po ka bangin pai shau daga donot baro mangi don yau ne ublei ubadan ki jing snow sne ubadan ki jing snow ka ba kerpang yanga ba jepi umpua inga ba jepi bangin long kita ki blei ka ba sertok ha ka jingen umpua inga ba jepi bangila ban ma di kita ka beneng ha kendo kene kalang kapol inga bibi kum ki pramnge bangin wan kene ka step da ka jingkala ka bamon bak bangin jet jelade ha ni don hamno mi don na ka jingen ka jonga chupi ha ka ba ka jingya nanti ka baman ka si kene kapol bangin pa shauble la se kala bandon ka pot ka bate ka bakom yang ai pi la se kandon sibon ki pentai bangya le ka jingen ka jangi nasi ke mga ongane ka pornography ke dingsi ke belakang dre ke batek ke bakom yang jingin mam tang ikon sama pat ki belak sam belak ba kumju nasi ke lak pendon kene ke jingta mlau kene ke po ke ban sim ke rai pat ke jingta ke bumut bagian pai shau blei daga donut bara bang bau blei jungi ulong blei balak pentau temai yanga batepi kum kene ke po ngasno ban khot ke pang iki khon samla kamtam di sini ki drugs ki lang ba shirkai hidu kata ke mlang sa lang gajani na khot ka pangi pi kum ki samla bangin kial katla ka jai ya kini ki jingling basniu nama kumba unde prolog la share ya ki jing ya shem ki jomu ma kini ki jingi mat ka jomu ka jingem kapin sosi ba kapin thang om tang ki jingim jomu simet ne ka yeng ka sen ya ki imlang ka salang Batkawanra iki jingma ke imlang salang nama barok ni tepal drugs ulong ubei ni jingdi ke basir ke tam makin isi ake imlang salang ke jani kumki khon samla khamtam ke badan ni ke step la lami ni ka kubo shi ki wepat bangin shin ya ke ni ka lat bangin kier kala ka jai bangin shate shakhum ha ni ki jinglen ke basneu tu bleng ku kui ni lang baro ki pailang ki jong blei khamtam ke presbytery bro khobei Baru play nong ya kuku minang benya ceprang kum ka presbytery. Uplay kuku ini ka kubor, kuku ini step nam ta ka buram ka jumu. Amen.